Kanung adap dak jing sengau kemen sa isen ni ke por ke mentah. Ya ke ba ngayok pat ban ya kren bat pi. Ban ai men sim fi na ke tien ke jong Balei. Kam tam ya fi ki bela pediang yu Jesus Christ. Ngatip ba kelentiat jom fi kam dai ke basuk kam dai ke ba jam kam dai ke ba sengau tenat ru. Nama kelenti ke ba fi yat ke kelenti ke ba kem. Ya ke ba fi hab ban sya shibun ki ai ki ba ki ba jenjar. Hendai ngasungu U Blei bawa lah haduk kata makna. Hendai fidang syakri utra haduk mentah. Fim kanyi kita fim nyawi kita hendai piyat bet. Daga jingat daga jingkemen. Bat daga daga mensim jong jing sungu syirhem. Ban syakri utra. Ngai U Blei si saya fi wei barok. Ya ka ba fi longkum ta. Bat tu fi nai ne ru haduk ka bakut. Haduk ka sengi ke jingwan ke jong trai. Tengah U Blei ya fi ki ba sengap agan ke por ya fi ki barang syus sengap lese dan apa yang jong fi ki belaju long ma ki nong sengap man laga sengi man laga step U Blei fi kumju aga kerteng ke batiang tam kabadon bor tam ke jong try unong penem jungi u Jesus Christ hagan ke sengi ke bamentang kwa ban ya kren bat pin hagan ke we ka benta ba kata kalong Balei se pilaju snow yang ke ketien bagi briew ki ong ngam jula peit slem yo tu briew nani ngam jula peit slem ya tu briew nani fila ju sha ong ru ila di bagi briew ki ong ipi ngam jula peit slem yo tu briew nani ya tu briew piti Balei bagi briew ki ong kom ta mde bagi isi ipi mde bagi israi fi mde bagi idom ipi Balei fitip kimla ban peit ipi namar kadon kadau bangan saya tu ya kata kadau kam hadien Keladon rok atu kat ni kita lagi jingjan ke ketien ke jong Balei. Bagi don ki briew ki bamla ban peit persya ya kita ki briew ki jong Balei. Ki mla ban peit persya ki briew ki jong Balei. Balei mar kadon kedau. Kadon kedau. Ki don ki senran ke jong jisuru ya ka ba ki mla ban peit persya yu trai. Na mar kadon kedau ya kataru. Tila dah ngapet na do besdang ketien ke jong Balei tong nyepet ke ni ke por na ke ketien ke bakut na ke ketien ke ba im ke jong Balei banang ni pleng is sutu Balei baki briew ki mla ban peit slem ya pi namar ba syakri utrai Balei ba ki mla ban peit slem ya pi namar ka don ke dau ka babel ka ongkom ni habang apuli ke ni ke por na ka kitab jingken ke lenong ke ban riu ke ni ke khot bar sau ka ongkom ni Utrai unda Nongkhryiem bat unda Sumariem. Kedekot ke arpusan ke ongkom ni, utrai unda Tingshanno ialah ke khmat halor jong me bat unda le isnayame. Kedekot arpun riu dia ke ong, utrai unda kentiu ialah ke khmat halor jong me bawun ai ke jingsuk yame. Kedekot arpun nyau ke ong, kumta ken kinya bu ya ke kerteng jonga halor ki kun Israel mangati ngan kerku yaki. Hang ni pleng apa ngapet ya ketien ke jong Balei, U Blei uladap kular pleng ya kita ki bersyakri ya kita ki bau Balei it, bat kita ki breu haba ki it utrai ukular ongkom ni ongkom no kini kerkot apsa kong utrai unda kerku yapi. Bat om tang bon kerku unda sumaru yapi. Kini kerkot ka apsan li ongkom no bau trai unda Tingshanno ila ka khmat halor jong pi. Bat unda le isnai pi. Bat habau trai u Tingshan ya ka khmat halor jong PM. PM pio lang i ka jing Tingshan ne. Pio lang i ka jing palang. Bat ka puram ka jing Tingshan ka ba kraw ka wan ha ka jing im ka jong pi. Bat ka wan ha ka dur khmat ka jong pi. Today ta wat nam sngo pala ba kaladon kawi kapor bagi kun Israel kimnut ban peit persya ya Moses. Namar Moses urung syakata ke jing don ringkat ke jong Balei uladon bat U Blei sau po sngi sau po mit syong hangta ba kata ke jing Tingshan ke jong Balei kata ke jing pernai ke jong Balei kata ke jing Tingshan ba kata ke bor ke jing syai ke jong Balei kala long ha ke dur khmat ke jong Moses. Kumbau Balei ongan Tingshan ya ke khmat ke jonga halor jong pi udah Tingshan sisa ha Moses. Baga Bible ki tu yangi na ke Exodus ke balai pusau kene ke dekat ke ba arfundai terter ngan puli kene ke por ke ongkom ni. Timen ba Moses luan her no lom Sinai.
Bagi taki artli ki maulen keniap ke jing pelaga keti Moses menbau lawan hern atau lom Moses tip bakas ni kmat jeng kala teng shan berkat ba ulakren bat kababel ke ong kai kesni kmat jong kala teng shan berkat ba ulakren bat kateng shan kata kadur kmat ke jong Moses. Kam ni tang teng shan kata teng shan ber kabamot kata don kata ka jing palang kata ka jing teng shan kaba ani mla ban pet ngi puli ter hang ni ong tiu Aaron bat ki kon Israel baro kilai Moses. Hakmi kasni kmat jong kala teng shan ber bat kilai shepting ban wan hajan jong Aaron bat ki kon Israel bagi pet Moses. Kila shepting bagi menurut ban pet persya ya Moses. Habagi puli kena rekod kam basyadian ro ong komne kena rekod ke ba laiposan ke ong bagi kon Israel kiloi ka khamat Moses bakas ni khamat Moses ka la teng shanber ti Moses ulabu pat ia kata ka jingka halor la ka khamat hadu ba unda lek hapo ban kreni kimla shu ban pet namar boleh bal teng shan palat ke khamat ka jong Moses. Balkan mau kini kawairu baki senran ju Jisu kimnut ban pet persya yu Jisu haba u Jisu ula keladur hau tau lom jong ke jing pen keladur u Jisu pleng udai bateng shan bakane ka de jing teng shan ka bashisha ga jong namar udai hi U Blei u bateng shan ha ga borba ga jong balka babel ki thu ye kata langi puli Matias kini kel nong ga bakat nyo kini ke thu ba kumno ba u Jisu u leki sha tau lom jong ke jing pen keladur Padang tahu ya lam ya Petrus, ya Jacob, ya Yohanes, kini gilai ngutruk ya don lang hengta, kei ke baja ke khot ke baar ke ong, bat lapen keladur ya hak khamat jongki, ke khamat jong kala teng shan kum ke sngi, balki jan jong kilalong li kum ke jing shai, hak mi ru Moses baru Elias kila pau ki kren bat Petrus tiu le tu bul ong ko Jisu. Ko try ka bahai ngi mengindan hang ni lada memon bangan taung ni lightly ing trap ka we me ka we Moses ka we ru yau Elias haba udang kren hakmi ul ok bating shanyu laka yaki hakmi ru kaktin ul ok long uni ulong kon jonga bang iet yo bang la sngo bahae pin sngo yu haba ki senran tigli sngo kila dem ngon bat kila shepting shibun PM kita dah mengon kimla ate ban pet ya Jisu ya kata jing teng shan ki Moses ki ya Elijah Henry kita dah mengon balai bakal teng shan kata ka khamat ke jong trai bara bangi pulir wi ka ktien ke jong bleng i yang ni ba Yohanes ru ulayo ya Jisu u ba shong habneng udi yo sngo ya kata ka sur bat habu la pai la ngi pule jing pen pau ni gal nong ka ban ning kong ni khot ka ba khat riu ka ong kom ni ka ong bat ula don na ka kti ka mon jong nyo ki klor bat na ka shintur jong ka da mi no ka wai lam ba arliang serti banep ba ka khmat jong ka long kum haba ka sngi ka teng shan ha ka bor ba jong ka bat haba ngala yu ngala klon bak akik jat jong kum bayap Yohanes ru yo Jisu igene ka dur ka jong trai kum kata ka sngi ka pateng shan ka borba jong ka la ban pe ukolon kram kum ubayap ong ka ktien ka jong blai tanganget ya ka sngi menta pim dei ban sngo phala pim dei ban do man sim pim dei ban dom yiki brio habaki ong ipi ni ngam la ban pe slem yiki to brio ni ngam la an pe slem yo tu brio balai kim la pe slem namar baka puram ke jong trai ka phalang na phi kateng shan pelat na phi tra ki pe view ki ong la ban pe di kim la ban pe ki pai no ndai baki dom ndai baki isi ndai baki ijli ndai baki ijlap namar baki mla ban pe ya fi tadeng tala da fi sngo baki bre ki ngam jula pe islam itu bre ne ke to ka bre ken ma balai kim la namar ba piteng shan haga burom ge jong tra ka babal ka krane ka taro da ngapule ke ne ke por na Isaiah ke ne ke lenong ka ba en riu poro ka ongkom ne ke tin ke jong blai ka ongkom ne ke khot ke baning kong to yeng to teng shan namar ka jing shai jong pa ka lawan bat ka buram utrai ka mi apa to yeng to teng shan ong ke tin ke jong blai
namar ka jing shai jong pa kalawan bat ka buram utrai kalam mi apa ta kada haba phi yo utrai ka jing ka jong phi uji su ngalong ka jing shai to long ma phi ka jing shai dan manut ban pet ya ka sngi balong ka jing shai mla ta da phi le phi kam ting shan shu ban ya ka sngi ha ka ta ka bor ba jong ka pinang ting shan ba pinang yai pranai ha ka buram ka jong trai ta dei ta haba ki breu ki ong ngam julak pet slem itu breu dan ni ka ta ka breu mdei ki kran sneu phi kim la ban pet namar kan ka do am kan ka khmat do kam la ban pet persha ia ka dor khmat ke jong fi ka dor khmat ke bating shan da ka buram ke jong tra hoi ka ktien ke jong play ka ong biang ka ta la nga pule ke ni ka por nga la ban shem ro mo pila ban pule lang bat nga pila ban shem na ka city ka ba ar ka jong pol sa ki koding ni long balai ke khot ko khat pra ka ong rai mangi baro da ka khmat klem da ka no da ka bangi khmi shai kumbaha ka yet ya ka buram utrai la nang pen kala doringi sya kata ka ju hi ka dor na ka buram sya ka buram kumba na utrai uba umen sim utrai udai badap ka buram uba tengshan ya ka buram kumta haba pi dan bat utrai piru pinang yai tengshan nang yai tengshan pinang yai kala na ka buram sya ka buram kumba utrai ulang kumta piru pinang yai long kama orang ipi nabas sedang utrai unteng sanya ka khmat ke jong u halor jong fi da shisha tu nang yai pho da ka buram ke jong blai halaga sngi tadai ta nai teng san nang yai pharnai nang yai phalang da ka buram jong utrai ni ta yai shakri utrai but nai long ke jing shai nang yai long shisha ka ta ken ka jingker khu pinang long ke jingker khu ha ka yeng ke jong pi ha ka jing trai ke jong pi hang no pi dan but fi haba pi teng shan ma PM ka jingdum ka haban kan ria haba pi pernai ma PM kini ka bor jong baman kini ki bor em ki badan persya haga daga jaka ka pi don ki haban kan ria namar kimla bandon lang ha ka jing shai ki jong blai kinom la bandon lang ha ka daga jing pernai ka jong blai mdei be ki bri kimla ban pe fi u baman la ban pe ya pi namar pi teng shan palat haba pi nang ye pernai fi nang ye teng shan ha ka jing shai ki jong blai ha ka buram ki jong blai pini iba ta jaka baro hagawai kasngi ba baro kini ating shan lang baro kini pernai lang baro kini po lang ha ka burom ka jong blai ta ta ka wanong fi ni kasngi what you do men sim have fi sekri you try have fi kam tam fi snow ya kita ki jing kren ki bakom kita nganget fi singo tu balai bagi bro ki kren kum ta fi namar kani ka daw ken ba fi teng shan ha ka burom ka jong blai U Blei nang kerku ifi u Jisu nang pen slap ifi do men sim ba ku nang pen baptis vi da ding ba do men sim ba finang yat na ga bor na ga jinget tat ado ka sngi ka jing wan ka jing utrai finang long ka jing shai finang long ken ka ta ka buram ka jing Blei bagi beri kenang yo jing kerku lang ba ka jing im ka jong fi ini dua ka ni ka por ka bamenta try ni ka por ngadap da ka jing sungo ya ka ba yo sungo ka ktien ka jong me try kaba wan daga sur bat daga jingpen pau kaba shai tra ki khon jame go kon rat ki sha akren bon ki ong bakim la apet slem ki go trangi tip tangi kan ka wei baga daga daw kolong ba ki ni ki khon ki jong me ki teng shan kum ba Moses u teng shan habo wan her na tau lom Sinai ki khon jame ki teng shan kum Jisu u teng shan ha ka tau lom joga jingpen kan lador ki khon jame ki teng shan namar ba me teng shan ya ka khmat ke jong me halor jong ki teng shan go try namar ba ki la yo e ke jing shai ke jong me bat ngada duai ba pinang ei teng shan ba pinang ei pernai ha ka buram ke jong try man la ga sngi ka dur ke jong pi ka jinglong ke jong pi ka nang long sisa kata ka buram ke jong Blei ba ka bor jingdom ka bor ba man ka bor jong soitan kita ki bor ki bawan na kamon na kadiang ki bapresyang man taplop ni man taplep da kata ka jingdom haba ki don ki breu ki jong Blei haba pi don no piru kata ka jaka kita baro ken pet lai lom lai wa ki haban ken ria sha jingai ka yeng ge jong pi kan yo jingem lada kanang don ha ka jingdom ka jingtrei ki jong fi ki kam ki jong fi mano ba pi ken do ki bahayeng ki basam ki perlok prajor jong pi kin yo lang ye ka jing shai haba pi ai teng shan ha ka buram ge jong Blei kani ka jing teng shan kadai ka jing teng shan ka utrai kwa
mà phi ngay tiếng sanh baki way kin yo lang ya ka jing tiếng sanh cái jong tra ngadwai nga ker khu pi kan ka sngi nang yat na ka bor ska bon ka jinget mà phi nang yat ban shikri u trai ngadwai nga ker khu pi ka kam ka jam jing trai jing ta ka yo ka kot ka trai ka ta jong phi ka long yeng long sem ka jing suk ka jing command ka jong trai ka bor ka jing persla om simba khoi ha ka jing em ka jong phi ngadwai nga ai ngu ya ka ei ka bo trai le ba ki ei ke baro ka bo dang dan ban le haga jingim ke jong fi nang ne se khamat ngadwai nga ker khu fi haga ker tengu Jesus amen but amen try nang tang san try nang ker khu try nang le ki kam ba ke jing jong fi ka blai si bon ngin sai sem ming la sai ka sni blame da ka prom ju amen hallelujah yaro ya u trao ngan pna ina kone kani jing pla ula le pha balei ngan chu step balei ngan le ran ban pna hallelujah right here yaro ya u trao ngan ina kone kani jing pla ula le pha ina kone balei ngan chu step balei ngan le ran ban pna laki kiti laki kiti now yang shakam wani ya lang menta kam bakia mesin lak benem I try nang ni sin kila kila sang ni orang ben kila kiti raru laki kiti now yang shakam wani ya lang menta kam bakia mesin lak benem I try nang ni ngapen na ni ya shat lak menta lang menta hey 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 Haro okay, so say hallelujah. Way out light. Hallelujah. Lights in. Yaro yaro try on. Kani chu pla ona lepa. Balei ngan chu sa. Balei ngan le ran ban pna. Wajam. Hallelujah. You know do. Yaro try on. Pna. You know. Kani chu pla ona lepa. Balei ngan chu sa. Balei ngan le ran ban pna. You know. Kila kiti. Raru laki jam. Nang shakam moni ya lang menta. Kam bakia. Meski lah penem. I try nang ni sui wajam. Kila kiti.